Haka jinga kai Gold Cup quarter final haprenga Canada Persha ka Guatemala. Haba Phai shakna ka jinga kai baro artli ken hun ki khai tamar shigol hadu bokot ka khandai 5 minute but khandai minute ka additional time. Badai haka penalty shootout ka bala kenchat mar nyaungot ka Guatemala kala khur ka nam job hadin magalala ban Liem ka Canada dan riulasan. Baleng bang ka jing job ka Guatemala kala yo ban rong shaka semi final. Hagoi par kecing lekai haprenga USA Persha ek Costa Rica haba Phai shakna kecing lekai baro artli ken hun ki khai damar argol hadu bokot ka khandai 5 minute but 100 minute ka additional time. Balaha banra shaka penalty shootout banrai mano bani rong shaka semi final. Badai haka penalty shootout ka USA kalala ban Liem ka Costa Rica ta sau lalai. Baleng bagan kecing job ka USA kali ban rong shaka semi final. Haka jinga kai FIFA Club World Cup round 16 haprenga Inter Milan Persha ka Fluminense kabre ka ken hun yele kai Thiago Silva. Haka jinga kai ka Fluminense kala yo ban khi jar nengkong tang haka menit ka balai leng bau kano. Badai lama ka shigol ka Fluminense kala tam haka kela step da shigol lanon. Haba Phai pat shaka kela miet ka jinga kai ka long mare khai Henry Hashwa ban kot ka jinga kai kata haka menit ka bakhandai peu plus lai ka Fluminense kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar haga ne jingle kai lengbau Hercules badai lama gini ki ar gol ka Fluminense kala la bat Pynleit Iing ya ka Inter Milan ka bre ka runners up haka Champion League haka samoi badang shudep tang haka round 16 haga wei par ka jingle kai FIFA Club World Cup hapre ka Manchester City Persha ka Al Hilal haba Phai shakne ka jingle kai ka Manchester City kala yo bat pen khi jar nengkong tang haka minit ka bakhandai lengbau Bernardo Silva badai lama ka shigol ka Manchester City katam haka kela step da shigol lanot haba Phai pat shaka kela mit tang Marias dang ka kela mit ka Al Hilal kala yo ban tap ya ka gol penia khai lengbau Leonardo kata haka minit ka sau pun riu batang hadin riu minit kata haka minit ka san peu ar ka Al Hilal kala yo biang ban tap ya ka gol pentam lengbau Malcolm Henry tang hadin lai minit kata haka minit ka basan peusan ka Manchester City kala yo ban tap ya ka gol penia khai lengbau Haaland badai lama ka gol hadu bokot ka khandai 5 minit ban riu minit ka additional time baro artli ken hun ki khai damar ar gol balaha ban pencelan ya ka jinga kai sakumpa lai 5 minit aba Phai pat shaka extra time ka Al Hilal kala yo biang ban tap ya ka gol pentam lengbau Kauli Bali haka minit ka bakhandai peusau Henry haka minit ka bashis pa sau ka Manchester City kala yo biang ban tap ya gol penia khai lengbau Foden badha ka minit ka bashis pa khat ar ka Al Hilal kala yo biang ban tap ya ka gol pentam haga ne jingle kai lengbau Leonardo bad ka deru ka gol ka ba ar jung u haga ne jingle kai round 16 baleng ba ka gol ka Al Hilal kala la ban Liem ya ka Manchester City haga ne jingle kai round 16 da sau lalai baleng ba ka jing job ka Al Hilal kala yo ban rong ka quarter final kat ba ka Manchester City kala ha ban Pynleit Iing tang ha ka round 16